Kublai phi baro ki viewers kamtame ya ki parlok rawan ki bedi napo ka rikhasi bat jaintia but what ya ki parlok garur kumju ti kani gede ka khubor haga baya dei bat ka fishing competition ka ba en sapelong haga khnai trik nai ba pra arjar ar pusan te lada pimpat yo i lene pat yo sngo ya kani ka fishing competition subhaban pe ya kani ka video snap ayu kini ki nong punya jong kani ka jingkop khwai dok kha ki don ban ai ya ki price sha phi ki rawan te kani ka fishing competition and sapelong ha ka khnai trik nai ba pra arjar arpsan but kapor kan sedang nadu khandai sitang men step hadu lai steng john mit but kador jong ka tiket kadai tanglai hajar tengka shiring uyang lene uwei khwai but kani ki jingkop khwai dok kha en palong harang shiken manai hakmat so yong nang te na lenti rim lane ka surok ka ba menshua but ki price kilong kumne na kamta kan jing kop khwai dok kha haga khandai trik banai ba pra arjar arsan kata ka bumut satang ar sngi ngi don por ka first prize kan dei khan riulak wow khan riulak first prize second prize pralak but ka third prize kan dei saulak ti na kamta ki consolation prize ki don ya ki lak ha na ka banta ka shilang ka don hadu arpu nyau teli iwei hadu arpunyau ki numbers kindang yo mar silak tengka te gede ga hit ha kani ke jingkop khwai dok kha wala da phi yo consolation ru pidang yo silak tengka tanglai hajar tengka shiruyang lani ka bai tiket but ka consolation prize ka bi pade hangni iwei hadu shipo kade arpo hajar nata consolation prize ba si iwei hadu shipo hi pinyo mar shipo hajar takmut phila light ka bai late by one lada pidang yo ya ka consolation prize sumha ban kitkhia lada phi smart ban le khwai chimenta ha ka neru kawai na ki competition ha ka ba ka prize ka de ka ba he adu kata kata bangala pan sngeu but kan don ru ka lucky draw na ka menta ka ka sngi te na ka menta ka lucky draw ka dor jong ka tiket kan de lais pa tang ka si tiket but naga benta artali ki tiket pade endi san spa tangka kata ka bomut ba la discount no shi spa tangka telada pitit ka we kan dei be lai spa artali kan shongdor san spa but ka price namata ka lucky draw kin ai da ka bolero lane lada pimtre phila pan shim da ka pisa lailak tangka bana kamta ka price ka ba ar an ai da ka alto ul model ka badang tip top condition but nakamta ka third price pindang yo shilak tangka but kumjuru ya ka fourth price pindang yo sanpojar tangka ti namta ka lucky draw ru ki parlok baro yo le se wala da pimdei ki parlok nong khwai ndei phila ban leje shimanta ha ka te ka lucky draw hang te ha po rang chicken manai ka bdei la singi sajan te lada pidon bok phila ban yora ya ka kali bolero lene da ka pisa but kumjuru ka second prize da kali but ka third but fourth prize pinang yo da ka pisa te pene yala ki jong ki bok ino sip lej hak te singi bani shimanta na ka benta kala ki draw but nam ta ki parlok rawon ki rule ane kindon baro kin long be kum hai ki jaka khwai te tangkatahi kublai shibon